kaban nengkong pe ladaka samla jumpi kaba pialang maswa kala le tho bat we pat serang kaban nengkong kaba pidei ben le kolong ba pe kolong ben kan pe menta perlo kolong ba pi ka samla barim jumpi kala le tho bat we ugai dei menta hakum kan ni ka khlimat bun ki senrang ki le kumno ki yam ki snusi ki kro ki dikyat ki buat kin thei ki le kan ni ta kro balai phi le kumne balai mta ki pen pawi ke jik snusi ke jik sung diau phi uporlok jonga u bapet je ka aphira channel phim dei ban sha khta na ka ban na kan ni ka daw hanrei phi dei balai kumno ya de la ka jing im le jong hawa ngas nguthu phi snusi phi sngomong ka donot wat ju phun wat ju kro wat ju pen i ba phi snusi wat ju pen i ba phi mong ka donot wat ju ngop ha ka kiat hanrei long ngiu ya ladi yang berhala kan rim lejong tristom perkat bat be sa ka thong ko jong pi be sa ka thong ko jong pi hoi kini kesam laju pi kala le yetho bat kiwe benre ma pi pan be sa ka thong ko jong pi waju ailat bakane ka jing long kani ka jing ka bawan jah ka jing pi kan pen long pi ban hiarno siapa madan waju ailat bakane ka jing ka bak pi kan kan penran dia no pi lene kan tano pi siapa Andre yar ailat bakani ka jing ka bapi kendo kerdemi ka sport bat kiu shalor bat na kraw ka kupar bat na kraw ka man jumpi namar kum kita kirang ba nging don kam hapo ka beri nyutrap yakin hakini kisngi ki bamenta na ta daw chele pen e la karngiu pen e la karngong bat kiu seprang ha ka jing imbu jpi kata ka ban kong ka bapi dei ban le kabar ka e ka bapi dei ban le kalong ba pe ka kene ka kanthei ka le man le ipi muswa ka le kene ka le tai bat mata ka le itho bat kwe gai phim dei ban ali ya ba kan penmong ipi hanre simi ka kum kalat ban trestom simi ka kum kalat ba phin tei ya la di simi ka ya kata kalat ban penlong ka kane ka jing ba kan penlong ipi ban poi sha thong ban pen ra su ya ka man long briu jong pi mata pat pidei ban le kita nak kenang ba long balai mentah lada pi sem ba kalong ne pi duai barabor pe ubelai udan hajan ya kiba ketang dok nut ong ke kitab sam ke balai pesau nang ta su ong ba kitab usia kalong basan kendai ke ong ba kumno om dei bakak skor jong utrai kalong ka bakelut bakam yo sngo lem ni ka kti jong u kalong kal balengkot bakam lap ban ya ka bakam lap ban ya rap ya pi hanrei de ki pop jong pi hi ki bakang lat ya u ban ya rap ya pi menta pe ka skor jong u belai kalong ka barbor ka ba yo sngo bat haba pi kenduk ya kene ke jinge dwai u pan map u na mata ke jinge ka jing bakala ka ba pi le bat lectur u bat ka skor jong u kan sa yo sngo bat kan sa ya rap ya pi menta ka kti jungu kan sairap kala bat kan sairap ban tei biang pat ya kene ka jing ka ba pi ya kendo ngipulin po ka kitab sam ko ong kumno ba uta ubari ka sangi ubadon bor un ong hotrai mame ka jakri bat ka kut junga uble junga bat bon ki jing ku ki ba haba ukhat inga ngan yo ngan snga bi u bat ngan penhun u da kata ka bajalan bat ngan pen i u ya ka bor ba pen im junga haba pi kendo ya kene ka jinge nga sutu pi thang man sim phim dei ban lanu ru ban le cha ka kiat phim dei ban lanu ru ban pen jamber ngiu ya la ka jong ka jingim hanrei barbor le cha ublei sngo dwai sngo ngu barbor ya ublei ba ula kar kui pi ong ya pan bor na utrai kana bu on yarap ipi ipat ka ba pidei man le hadin kata pe pidei ban long ubriu ubah ko ngu ya tin jong le pe urang ba tin le ko ong ba man la urang ba ode ban sensyare la kalau jong urang ba ukli jong ki uno sensyar uno kadar usngo usngap maka nang taulo ba man la urang ba ode ban long kan rat hala yang lasem nang kata pi kirang ba i lagi tengah de ban long kli de pendiat de ukun ubastat usyak seneng ha ukpa baik ke jingker ku jong pa kapan scam ya ka yeng jong ki kun jong ki pidei ma pi urang ba la silas ni pim dei ban le tiribiri ke jing jong ban di kor ban le chene ban le stai ban le kulmar ya ka jing im ji pi pe ka jingker ku pa ka kam kor ban ke jingker ku ulom ba ka jingker ku pa kapan scam ya ka yeng ki kun jong ki pi urang ba pe ka aphira channel pidei ban wala da kani ke jing ka ba pi kendo ade ban long brio ba er ngiu ba daw ba ki kun jong pi enda hadin habot ba pi kendo na po enda hadin habot da pi kendo da ka we ka kan thai pat pidei ban long urang ba basisha ubala ban ai ke jingker ku yakini ki khun pat hadin habot pe ukun bastat bisa seneng hau pa dei ma pi urang ba bas seneng ban kraw ya ki khun ki ti la sai lesngi te menta
ngim la pat ban ong bangin keno sniu ya kene kan thei ma let's say kadai jung bakala jung pi ban pelong ya ki bro let's say kadai ka na ka banta jung ka kala asim ya garai ba o ka khamba ban ya tho bat niu bat uniu ni kum tam ta te kala biang ban le ya tho bat te pim de ban sniu rem la ni ban keno sniu bagas sniu kolong kum ni ba kolong kum ta henry de man sngu na ka banta jung ka dwai na ka banta jung ka sngu o pe ye pila kendu ya senrang ubala ban simti pi la ni pila ban kendu ya senrang uba shimti pi na ka pata gaji imji pi sngongu na ka pata pi sngo tanat ipi to pin dap kerhai pin dap jingkerku ka badap kerhai si jilenter gaji imji pi kitbok kitbiang na ka pata jika ai sngongu hau boleh na ka pata gaji ba ka baka ka ya kendo kenang ba boleh ru un ka kupat ya gaji imji pi lada pitim ta pe lada pitim ya ka baka long kumni baka long ta gajing mong hapo ji pikan om ko chu lanu hare ka kui ka dwai na ka pata jika bat ba sedang thamai ya ki borok pi pilong orang ba pimdai bel sngurem palat pilong urang ba pimdai masngu biri palat yang halakanong rem yat be sprang ha gaji imjipi pin salong biang pat kinong tei pin tei biang pat ya kanro ke bala pra pinlong ke jat meriu ke ba thamai pidai ma pi uban pet ya ka pateng borok ki khun ki ban mi na pi la shai lai singi kinlong ki khun ki ba ngeu kinlong ki khun ki ba kom u joshua ki ba manga bat ke yang sem junga ngin sekri utrai kinlong ki khun ki rang ba wat ki rang ba sti ki ban yadai ki ban yadai ke jat meriu lada pi jam rengeu menta tang na kadau ba kasamla barim jipi kale ye tho bar uwei ki khun pi jam rengeu khun jumi ba mi na pi ru ki jam rengeu na ta kadau na mar balai kumbal ukpa wa lada uyap uklem sem layap hanre u e shadien ya ukun ubakom u lada hadin kene pi jam rengeu khun jipi jam rengeu hanre lada menta pi kenduk ke jinge pi dau pi rengeu pi tur sprang khun jung pi le dai kam satar susu bani pi kam star susu kam erang susu bad dai sisa sai sien pat ubele un ku biang pat ya ke jat bereu jingi ta kata kadau pim dai benduk jikan man perlok ya be sprang la ka jing im lejong yalang samla biang da kawe pat hadin pikoi ya kenduk bat kawe ke yalang biang bat kawe ke ketai tur sprang aga jing im jipi bat dai sisa pin salong ubri ubejob bet pin sa sngokumen bandon bet kun kerhai ki bandap da ka jing kerku ke jong pi boleh sibun perlu ngang dia samla kersan skam penting nak ke Apira channel